khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Ka Dorbar Shnong Khanduli lem bad ki paidbah nongshong shnong ki la dawa ïa ki bor jong ka aiñ ban pynlong da ka jingtohkit kaba bniah ban lap ksai mano ba don kti ban wiang ding ïa ki ïing trep ha ki lyngkha jong ki Pnar kiba don ha ka shnong Khanduli kaba la jia ha kine ki khyndiat sngi ba la leit noh. Kane ka jingdawa jong ka Dorbar Shnong Khanduli ka long hadien ba ki Karbi ki la tei pop kylla da kaba kynnoh ba dei hi ki Pnar kiba la thang ïa ki ïing trep ha lyngkha. U Assistant Waheh Shnong jong ka Khanduli, West Jaintia Hills District, u Bah K Bina, u la ong ba ka jinghuri hura ha ka shnong Khanduli ka la mih tang na ka daw ba ka Karbi Anglong Autonomous Council ka la buh ïa ka checkpoint hapoh u pud u sam jong ka Dorbar Shnong Khanduli khlem ka jingïoh jingbit na ka Dorbar Shnong. Hadien ba ka Dorbar Shnong Khanduli ka la ujor ïa ka jingbuh checkpoint da ka Karbi Anglong Autonomous Council, ki la mih pynban ki jingkynnoh kiba har rukom na ki Karbi pyrshah ïa ki Pnar. Shuh shuh la pynshai ba ka shnong Lengkreng ka jngai bha na ka shnong Khanduli bad ka shim por kumba 3 kynta ïa ki paidbah ka shnong Khanduli ban poi sha ka shnong Lengkreng. Bad kumba ka long mynta, wat tang ban leit rep leit riang ruh ki paidbah ka shnong Khanduli kim ïoh lad satia namar ba ki Karbi ki la khang lad ïa ki Pnar ban leit sha ki jaka rep. To ha kane ka por i kam ki nongshong shnong jong ka shnong Khanduli pynbna bad pyntip sha phi ki paidbah baroh, khamtam kamjooh sha ki lok Karbi leh, wa ka jingshah kynnoh ka jingshah kynthoh na ka liang ka shnong Khanduli sngew ko jur haduh katte katte. Khamtam eh na ka liang ki lok Karbi, ki da kynnoh ki da kynthoh bad wa i toh ki Khanduli, ki wa leh beiñ, ki wa leh thombor bad ki wa leh shibun ki jait na ka bynta ki lok Karbi. Hynrei i heini u ong i di wa shi wa im chem leh i won i won. Mih ka huri hura na ka daw kawa ka Karbi Anglong hi man ka wan seh ka ïa kane ka checkpoint hapoh ka area chnong yong i khlem ka jingtip khlem ka jingbit. Kamte tang na kate ka daw i object i na kate he ka bynta. Hynrei mih shibun kite ki jing object na ka jingpharep na ka bynta yong i. Bad da ïoh ïoh phi phi waroh ka jingjia heini Khanduli man ka bun jait, naduh ka jingthang ïa ki trep ki skum nadong chadong. Hynrei waroh ka jingkynnoh toh wa toh wa leh ki Khanduli. I ki Khanduli ka mon u leh ïa wa ki trep ki skum toh ki yong i. Ka hali ka bynthor toh ki yong i. Hynrei katkam wa da ïoh phi katni wa i kam ki nongshong shnong yong Khanduli wat u leh li rep li khih lem ïoh i. Wa ki lok Karbi khang hi i wa em hoi li rep li khih. Kamte i kam ki nongshong shnong pynpaw ïa ki jingsngewsih. Ha o pyrchang iwa ki leh leh ki kamni i leh pyrchang wa u ïa khang tang ïa kate ka lai ka wan. Ïa kate ka leh sih ka wan ka wan na ka liang ka chnong Khanduli em jingthmu i wan wan. Hynrei waroh ki jingjia ki wa hap hapoh kini ki chnong Karbi ki marjan yong i man ka jingshah kynnoh wa toh ki Khanduli bad wa leh. I nangne step dang ïoh khubor wa em nin ka jingjia ka wa ong ki ing ki yung ki lok Karbi ha ka chnong Nongkreng. Kamte nga kam assistant heh chnong da phone sha kini ki lok Karbi ku em ha ka chnong Nongkreng wa ong lada phi chem phi wat pynsakhiat wa toh u Khanduli wa wan thang ïa kani ka yung ka sem ka yong phi, sngewbha u e jingtip sha i, i kular wa wan wan u te u Khanduli wa leh kai te wa pynshitom bad u kem i u. Hynrei lada phim chem phi jingskhiat, wow kynnoh kulmar phi i kamte, i leh ym sngewtynnat i. Kate to, waroh kate ka jing, kiwon kiwon kiwa leh sih shapoh chnong Karbi, na ka liang ka chnong Khanduli, da rai ka wym hoi u leh iwon iwon. To, u em ka jingïasngewthuh, wym hoi u em ka jingkulmar ka ji ka ji. Te ïa kine waroh, i ong ïa phi to, tang ka jingshah kynnoh beiñ, tang ka jingshah leh beiñ, kamte man pait phi ki lok ki jor, bad khamtam eh, pyrkhat phi ki lok Karbi leh, wym toh u kynnoh kulmar phi, khlem da chem ïa ka jingskhiat. Kate to i kwah i pynbna. Te na bynta kane ka chnong Nongkreng, to kane ka chnong Nongkreng to kawa ïa jngai bha wa ka Khanduli bha. Na Khanduli te chnong Nongkreng em kam kamwa 3 kynta lai. Te kat kamte man ha kawon ka dur wa te kamon wa ki lok Karbi wa dang kynnoh kiwa to ki Khanduli wa thang. Ngi bha lem em dei kam wa em kam bha u lai kate ka thaw to ni bha to ka thaw ka jngai. Man i ki nong Khanduli ym rap poi sha kata ka thaw. Kata ka wah i man pyrthei. To na liang jong ngi kum ka shnong Khanduli. Haba ïadei bad kam khamtam ba kata ka area side nangta na Artiang Sanphaw, Langkyrja, Khlehmawlong, Mogaram, Rymphum, Artiang, kita ki side na liang jong ngi ngim ju ïa khajia ïa kita ki, ngim ju ïa khajia, ngim ju ïa khajia na kata ka liang. Namar ngi don tang ka jingïaieit iwei iwei na kita ki nongshong shnong. Hynrei ka don ka jingkhajia beit man la ki por ka dei tang kine ki shnong Myni bad Umpawiang. Namar ngi khajia ruh ïa kine ki jaka, namar ba tang kine ki shnong Umpawiang Myni namar ba kim ailad ïa ki briew jong ngi ba kin leit trei lyngkha hali sha kita ki jaka kiba don sha ki shnong ki thaw jong ngi ki Umpawiang bad Myni. Ha kata ka nongrim na liang jong ngi kum ka shnong Khanduli ngi pynshai khamtam ïa kita ki paralok kiba don lyngba na area Artiang Sanphaw, Mogaram, Langkyrja, Khlehmawlong, Lyngkreng bad kumta Rymphum ter ter. Kita ki jaka kiba ki briew nangta ki jaka ngim ju ïa khajia barabor, ngim ju ïa khajia namar ngi dap tang ka jingïeit iwei iwei. Ngi pynshai ruh ba kita ki nongshong shnong na kata ka area kin ïohi ïa kane ka jingpyntip jong liang ka shnong ba kita ki area kim dei ban sheptieng namar ngim don jingïakhajia bad ki. Hynrei ka jingkhajia bad ki wan tang hangne ha Umpawiang bad Myni. Namar ba ngi don khajia ruh namar ba kim ailad ïa ki briew jong ka Khanduli ba kin leit trei lyngkha hali ha kita ki jaka. Na kata ka daw ka mih kane ka jinghiura haduh katne. Ngi pynshai ïa phi ki paidbah na katei ka side nangtei liang Mogaram baroh ba kin tip, ba kin ïohi ïa kane ka jingpynbna liang Khanduli. Kim dei ban sheptieng ïa ngi kum ki Khanduli. Namar na ka liang jong ngi kum Khanduli ngim don jingpynwit ïa phi ei. Namar ba na ka liang jong phi ngim don jingïakhajia lano ruh, hynrei namar ka don ka jingkhia katne ka hiura ka don beit tang na Umpawiang bad Myni. Ym ki Karbi baroh, ym ki Karbi baroh kiba ïakhajia, hynrei ngi khajia beit tang ar tylli ki shnong. Namar kim ailad ba ngin ïarep shatei ki jaka Birkuna, jaka Birbathi, jaka Umpawiang, jaka Umpawiang, jaka Myni. Kine ki dei ki lyngkha ba ngi ju leit hali. Na kata ka nongrim kine ki shnong kim ailad ïa ngi kum ki nongshong ban ïarep ha kitei ki jaka. Kumta ka mih kane ka jingïakynad. Kumta ngi pynshai ïa phi ki paralok Karbi baroh, ym ki Karbi baroh kiba ngi ïashun, hynrei ngi ïasih, hynrei ngi ïasih tang kine ki ar tylli ki jaka. Kitei ki paralok Umshara, ki paralok Hamren, ki paralok Diphu, ngim don ka jingïashun, ngim don, ngim ju, ngim ithuh ruh ïa ki. Hynrei ngi ithuh tang ïa kine ki ar tylli ki shnong ki bym ailad ïa ngi ban leit trei lyngkha na ka liang ka shnong jong ngi. Kumta ngi pynshai ïa phi ki paralok Karbi khnang ba phin ïohi ïa kane ka jingpynbna lyngba kane ka social media. Phin ïohi ba na liang ka shnong jong ngi ngin ym ïakhajia ïa ki Karbi baroh, hynrei ngi don ka jingkhia tang ar tylli ki shnong. Kata ka long ka jingpynshai na liang dorbar shnong Khanduli. Bad ka don ruh kumba ong Astan Rangbah shnong jong ngi, ka don ka jingpharep na liang ki Karbi ba ka don ka jingthang ïa ki ïing trep, ïing skum sha ki hali lyngkha jong ngi. Kane ka dei beit ka jingthang kaba na liang ka shnong jong ngi ngi pynshai ym don kum kata. Ym don kum kata. Namar kumno hi ngin thang ïa la ki jong ki ïing trep ïing skum jong ngi. Namar kine ki hali ki dei ki jong ngi. Kumno ngin thang ïa la ka jong ka ïing trep. Kumta ngi pynrem jur ïa ki briew kiba thang ïa kine ki trep jong ngi liang ka shnong Khanduli. Kumta haba ïadei bad kane ka kam, na liang jong ngi ruh kum ka shnong Khanduli ngi pynpaw ruh lada ki paralok Karbi ki ailad ïa ki briew jong ngi ba leit trei lyngkha shatei, kan wan biang ka jingïasuk. Lada kim ailad te ngin leh pat kawei bad ka rukom. Namar nga pyntip ïa kine ki ar tylli ki shnong haduh mynta kim ailad ïa ki briew jong ngi ban leit trei lyngkha shatei ki hali. Lada kine ki ar tylli ki shnong ki ailad ïa ki briew jong ngi ba kin leit rep lyngkha hali sha kitei ki jaka, kumta kan wan biang ka jingïasuk. Kane ka long ka jingpynshai na liang ka dorbar jong shnong Khanduli kumjuh na ki Khasi Pnar kiba don sha kane ka area.